Kublai yupi barok ki parlok. Sasisin pat ngiwan ra ka jing kublai yupi. Na ka Good News TV. Ka jing kublai ya barok. Ha ka kyrteng ka jing Trai benopniam jing U Khrist. Entala barok shitayo. Ngilayo sngo ya ka jingpuson ka Bantei chapang ka jing Pynkhiah. Ngangit scam. Sibun ni piru ki ba layo sngo ya ki jingpuson na Ktien Blei manla ka step. Layo ma ru ya ka jing Pynkhiah ka jing Trai. Dan na pleng je firu ki brang ya ksat ya kata. Memlei Trai dan melei ki kamba ta fi ngap ya Ktien ka jing Blei. Hakadi ka step ka bamenta ngakwa ban bu ya ka jing keli. Haba Trai ula Pynkhiah ya Phin le ayu. Haba Trai ula Pynkhiah ya Phin le ayu. Ngi barok ngi kwa ka jing Pynkhiah ande. La ka long kumno ngi kwa be ka jing Pynkhiah. Ngi dot kam ban kli de ngan le ayu la Trai ula Pynkhiah. Sa man plin Ktien ka jong Blei kat kum kitab Exodus ka lanong ka balai ka dikot ka bakat al. Uti ula ong shisha ngan long lembat me bat kani kan long ka dak eme ba mangahi ngala pha yeme onda melayalam no ye ki briu jonga na ke ri Egypt pinyo shakri U Blei halor uni ulum ki kon Israel ki don hari Egypt saus pa lai posnam motor kapor ka bala jalan ka bala cerong bah henry habo Trai ula thmu ban plai mrau ye ki uda buru dakata ka jing angnut bau ong yo Moses ngan pelat merau yang gini ki kon Israel bakin syakri yang kini ke jing angnut ke jong Blei ki kon Israel bat kadang im haduk mentaru bau Blei uba ngimani ban ngi syakri ulong uju Blei te ukwa bet ban le ki kamba na ka benta jong pi habo fidwai u yo sngo henry habo ula Pynkhiah ukwa ye pi Phin syakri yo tangka tahi bat chapang ke ni ke benta la ni ke Ktien ke buang bakin syakri yang u yai penken mau leng ba u Moses haba u Moses u lej bani kendu ya u paro ba un pelat no yaki negeri Egypt hagi jeng long mara u yai penken mau hau paro pelat no yaki kon Israel begini ban syakri yo Blei te la yatu haka Bible ba hadu shipotli ki dakla ini ki jingja ki basniu hakari Egypt but anda haba kini ki kon Israel ki la yo lat negeri Egypt kila day ban ya ya ka lenti ka basau pos ni bakin boy sa takari ki jingkular henry jayo ka basau si kalong baki kon Israel ki klemyat fi sau pos ni bat ka shipor ki hadu sau pos nam balai ka japam ta ka daw kalong namar baki ni ki kon Israel ki klem syakri U Blei ki yai knyum U Blei ki yai pensalia yo ni Moses na kapor sa kapor but ki penbitaru U Blei dai kani ka U Blei open slam ka jiat lenti ka jongki na ka sau po sa ka sau na ka sau po sngi sa ka sau po snam ki parlo ki be ni barong ikwa ban yo kia don shibun ki U Blei ula le kamba re anda habala yo kia hai ka jaka bangin syakri U Blei oh ni mani penban ya ka pertai ni pelut ya ka por ka jangi sa ka pertai kata do ba ngim yo alat syu ka jing pang kawan biang si kawan biang hande nganong ye pi ladanga bat ma pi hadin bengla yo mahat ya ka jing Pynkhiah ngin syakri U Blei utrai udah kemen ero bat kata ka jing kemen kabanging yo diang kam dei tang ko to por kabangla yo kia henry man la ka sngi kat banginang syakri yo Trai kanang bang ha ka jing yo jangi ngaken mau kat bakum ne Ktien jo Blei ki kam ki apostle ha ka lanong ka balai ka ba kren chapang utu briu u badekok nadu ka kepo jong ka kemi uju up ya ka jing ai isnai jo ki briu hapo ka kerdok ka ba internet ang ka Ktien ka jong Blei te uni u rangba ule kumno habo u yo Petrus bo Yohanes hagala nong ka balai ki kam ki apostle habu yo kuno yo Petrus bo Yohanes unir u kami lenti bakin yo bu yo ai hane ka Bible ka yathu ingi
ba u Petrus ba u Yohanes ki ai u ta ka kyrteng ka jong U Jisu bat anda haba u niu la yo sngi ta ka kyrteng bal la ong Ka Ktien jong Blei bu ni u briu la yo kya ba ka kyrteng ka jong U Jisu to yang ba to ya ni briu yo kya pi abu la yo kya motu na du ko po jok mi lot ko habu yo kya u la dap da ka jing kemen ka ba krau bat jayo u khlem le chayo shahat u khlem le segini kita Andre uni orang ba urung syakat temple. Rengkat begini ki senran ki jong U Jisu. Ulai syakri lang bat ki hakata temple. Ki parlo ki be na ka banta jong apa jong filu. Uni U Blei uju ubadawang, ubaang no. Bangin ai ya kani ka jing syakri u. Haman ka sin ka bangilet sa jan jong U Blei. Ngin IT ye de. Nong Trai Pynkhiah yang abangan yo man syakri ba u Trai un cham sngewbha ya kata pi bat un leru ya ka kamba bangin rung sya ka temple ka jingdon ka jong u Trai bat ngin yo khya tang hang ta ka jing Pynkhiah ka jong u Trai ka longru sya ke bom jukat amen u Blei kerku u Blei don rengkan ko banduai kerpang na ka benta jong fi kini ko par nyai ngu ye me ko kenran namar bengi yo ini Ka Ktien ke jome mentala bro shitayo ko pangile kren chpang ke jing Pynkhiah re ha ka sin ke ni ka sngi ka bamenta ka jingli ka long nda bangale yo kya ngan le ayu ko pa be it ka jing angnut ka jome ka long haba mela pelat merau yengi me kwa yengi bangin syakri yeme ko kenrat namar kata ki khun Israel te haba kile yo lat nang tanari Egypt kita ki bom syakri melapen yap dot agri klau kita ki bersyakri melapen poi syakri kanan kri jing kular kan long kum tai ki khun ke jemero blai bakin yo mat ya ke ni ka khubor bah bakle yo mat e ka jing Pynkhiah e ka jing plai ka jemeko Trai ken a ye ka jing syakri ka ba khun ye me ko kan ba tang hang ni ki yo mat jing Pynkhiah ka jing Pynkhiah ka jome ka long ru sha ka jing ka ba bom jukot ni ai ngo ye me ko Trai na mar ki Ka Ktien ka ba na ai deng jogi ka burom ka jing ro shme ko Jisu nama ba me Pynkhiah me pen ba me pala ki khon ki jome ha ka kyrteng ga U Jisu ni tuai bingi par gi ni paror amen